Shubor nakaslem jong Umsohsun Hima. Hakash potrik rumpang arhajar apusan hakapor Kumba khatwei khatsan menstep kawai ke Kudam bu Tiar jong Anuj Bauri kabadan haka building Jovan Tower kabalalong try de ikong John Mana kabadan ha Umsohsun mar persya ya kabata building kalakem ding kinsan bad baro kitiar kibadan ha Kudam kila inglut utrai jong kate ke Kudam ubam kwa ban powder ulayathu ba kate ke Kudam kidan kitiar electronic goods bat computer goods bat ka jinglut kum kabalapoy syaki nyo pholak Eiei namar baro kitiar kibadan ha ke Kudam kila inglut habakali halor ka jingkem ding jong ke Kudam ulayathu bakim patla banyo jingtip hindai kishu antat bakala bandai ka jing short circuit jong ka ding electric Mare yo jingtip halor katay ka jingja na kalyang ki pulit pilipding kilapoy mar sya katay ka jaka bantem ya ka jingkem jong kading. I will still insist. नहीं बस सीलिंग का हीट है सीलिंग का हीट है